Halo paralog Blaya pi barok ha kaneka tap lana kaneka si bakum ki kun jongkari khasi ba it jongi oj ha kaneka por mikwa ban kren kendiat siapang ka by election laneka election steng samai lengba kajing klat no jong u Dr. Ricky Singkon wang yo ya kaneka election steng samai jongka MP te abangi pai abarok ki election steng samai bunsin ngiju iba lada long kumno ru kidon kijing elek persya kidon bet kiwei apreng kita kiman job hendrei kambun sin ngiju yo ibat ngiju lap ba kita ke election steng samai bunsin ngiju yusyam bat ngiju lap ba ka parti ka ba job hi kadai da ka parti jong ita iba la klat na namar balai namar ba kadon kajing kerku kajing kerdo bala dep klat lo na la sengila kumboong na kajing kerku jong i Dr. Ricky la se kanlong ka ba kamsuk ban job ya ka VPP te kublai ndrei bat kalong ru kwe ka election ka ba siet pha ladangi poi kum kaneka election steng samai adai pai haki election MP o haki election MLA na ka Northern constituency deng ba ka jing klat no jong i mahoping te ngiu iba hakte ka election job hi daka sang SHPDP leng ba iba dia step bunsin ngiju i bat ngisyam ba kaneka election steng samai leng ba ka jing klat no kinong mi khmat ki jongi tahi kalong ka jikerku bat ka jing job ka basuk yaki ta ki bayang na kata ka parti jong ta bala klat te lese ka NPP ru ka penyang kayo da i Dr. El Nonglat DRL Nonglat balong iwei nong ibreu ibat tebet bat iba siampang pha hendrei kanlong ka ba pat banyale bat ka VPP mar bakadon ka jingkerku te kublai saya support lang mapi kublai